pynthoh ïa ki minit jingïalang. Ki minit jong ka jingïalang ki ai ïa ka jingthoh kaba shai jong ki rai, ki kam, bad ban pynthikna ïa ka jingkitkhlieh ki dkhot jong ka kynhun na bynta ka jingïaid shaphrang jong ka projek lane kano kano ka kam. Nyngkong, pynkhreh shuwa ïa ka kot bad u khulom man ba phi leit ban shong ïa ki jingïalang. Thoh ïa ki jingtip kiba kongsan kum ka jaka, ka tarik, ka por, bad ka agenda ne ka jingthmu jong ka jingïalang, ki kyrteng bad ki jingsoi jong ki nongwan ïalang. Thoh ïa ki mat ïakren ba kongsan. Hadien kane, pyni ïa ki rai ba la shim bad mano ban kitkhlieh ïa kine ki kam ba la rai. Ki mat ki dei ban long kiba shai bad kiba lyngkot. Peit bniah ïa ki minit jingïalang shuwa ban sam ïa kine ki minit sha ki nongshim bynta jong ka jingïalang.